Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ka kudam marbam ka balatip kerteng kum ka magic cook ka badan ka thain gari khana kala kemding kensan ka siteng senya jong ka singi jain jingplu jong ka tai ka dukan kala ja ka por kum ba khat ar siteng ei ha ka siteng senya jong ka singi jain kum ka je thu jong giri upat ba ki baladan ha ka tai ka jaka kila ong ba baladan ka jing bathai ka basawa jam ka balami na ka tai ka kudam kila itu ru ba giladon kum ba saw le ne santali ki kali pelip ding ki balawan poi ha ka tai ka jaka bantem ka ding ka balaklang kat hadu bala tho ka ding ka ki pulit pelip ding kidang ya khun ban tem ya katai ka ding ke belakang na katai ka kudam